Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka HYC South West Khasi Hills District ka la leit ai jingmut ïa u DC jong kane ka district ban pynrung noh ïa ka kot pule jong ki khynnah shaphang ka jingktah jong u drok bad ban pynlong ruh ïa ka jingpynshai paidbah ha ki skul ne ki college khnang ba ki khynnah kin lait na u drok. Ka seng HYC, lyngba ka shnat treikam jong ka education cell ha ryngkat ka district. Namar ka jingsngewkhia shikatdei ha kaba ïadei bad ka jingnang jlei drugs ha kine ki por mynta, ym tang hapoh ka jylla ka jong ngi hynrei wat hapoh ki shnong ki thaw jong ngi ruh kumjuh. Kaba la buh ha ka jingsyier bad jingma ym tang ïa ka shnong ka thaw hynrei wat ïa ki kmie ki kpa ruh kumjuh. Na ka jingpur stet jong u drugs khamtam eh kine ki khynnah kiba dang kham rit kyrta. Te lyngba ka jingïakynduh jong ngi bad i Deputy Commissioner mynne ngi la ïoh ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka mat bad i la pdiang ïa kaei kaba ngi kum ka seng la ai jingmut ban kynthup ïa kane ka mat hapoh ki skul pule. Te ngi la ka jingïakren bad i mynne ka la long ba kaba seisoh nga lah ban ong namar ba nangne shakhmat ma i ruh i la kular ban buh ïa kane ka mat bad ban sa pynsngew ïa kane ka mat sha ki baroh ki skul hapoh ka district jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin sa rah ïa kane ka mat ym tang hangne hapoh shnong hapoh ka district jong ngi hynrei shapoh u education minister jong ngi ruh ryngkat bad ka education cell jong ka central body. Hadien jong kane ka jingthoh kaba ngi buh ha khmat jong u Deputy Commissioner mynne ba ha kaba ïadei bad kane ka jingktah jong u drugs bad ki jingma bad ki jingduhnong ha kaba ïadei bad kito kiba la ngop ha kane u drugs. Te ngi la ka jingkren bad jong i mynne ka long ba lada ngi dang donkam ban nang pynbha shuh ïa kane ka mat ngin sa ïakynduh biang nangne shakhmat bad ngin ïa ruh ngin ai ka kti kamon ka jong ngi, ka kti kadiang ka jong ngi ba ngin ïa ha kaba ïadei bad ka jingïatreilang khnang ba kan wanrah ïa ka jingbha ym tang na bynta ka shnong ka thaw, ym tang na bynta ka ri bad ka jylla ka jong ngi, i baroh kawei, ym tang na bynta ka ri Khasi jong ngi hynrei kumjuh ruh na bynta ki kmie ki kpa. Te ngin nang ïatreilang nangne shakhmat ha kaba ngi kyrmen ba ngin lah kawei sngi ba ngin rat dyngkhong ïa une u jingdih basniew tam.